khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum u riew rangbah uba la ih bha ha ka kam saiñ hima sima bad ruh u nongkyrshan ba radbah jong ka National People's Party, u Bah R.R. Makdoh u la shim ïa ka rai ban mih noh na kane ka party kaba u la pynïasoh ryngkat bad u Dr. D.D. Lapang. Ha kaba ïadei bad kane u Bah Makdoh um shym la pynpaw ïa kano kano ka daw, hynrei u la shu ai daw beit ba ka dei tang ka daw shimet jong u. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka sngi ba ar ka 23 tarik u Nailar 2022, ha ïing sah jong u ha Mawtnum, u Bah Makdoh u la ong ba u la pynthikna ïa lade ba u la mih noh na ka party NPP na ki daw shimet jong u, bad u la pynpaw ruh ba u lah ban leit pynïasoh noh ïa lade sha ka UDP. Te nga kwah ban ïathuh shai ha khmat jong phi ki paidbah, ki lok ki jor, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong nga, ba nga nga la ïehnoh noh na ka seng NPP. Ngam don ki daw, ngam don daw, hynrei ka dei ka daw shimet hi, ha kaba nga la ïarung lang bad i Dr. D.D. Lapang naduh katu ka snem 2018 la ngam bakla. Bad ngi la don lang hangta, bad nga la don hapoh ka NPP. Te naduh kata ka por haduh mynta ngam shym ïoh ka jingïatreilang hapoh ka party, lehse ka dei na ka daw jong nga hi ngam kynnoh ïa kata ka party NPP, na ka daw jong nga hi. Toi te nga dei u briew ba kwah bha ban ïatreilang bad ki lok, la ka dei ka politics, la ka dei ka sports, ka imlang ka sahlang, la ka dei ha ka balang, ha ka niam ka rukom, nga ïeit bha ban ïadon lang bad ki paidbah, bad ban trei, bad khamtam kaba nga angnud ka long ban trei bor bha hi katba dang im ïa ka jingman bha jong ka Ri Bhoi. Bad kane ka Ri Bhoi District kaba ngi la ïadon kti ha kaba dawa bad ïoh ïa kata ka district. Bad hapdeng kita ki jingkwah kiba kum kita, ngam don paralok kiban ïarap lane kiban ai ka jingtreilang. Tang ita i daw ba nga don ban ong ha ka jingïadei bad ka, ba nga don bad ka NPP. Te namar kata ka daw nga sngew kynjah, nga sngew, bad ngam sngew ïahap. Nga rai noh ban ïehnoh. Ngan rai ban ïehnoh khlem da kynthoh ei ei. Kaba bun ki snem ha ka kam saiñ pyrthei jong nga nga don bad Congress. Te Congress kum ka long mynta, ym dei tang ma nga ba ïohi, da ka pyrthei baroh ka ïohi, ka la nang rit, ka la nang duh bor bad kumta ter ter. I kumba kiwei pat ki bor ka la nang khraw nang khraw. To. Te kata ka dei ka National Party. Te ha kajuh kata ka por, nga saiñ nga ïehnoh na Congress, nga rung noh sha ka NPP, kata ruh ka dei ka National Party. Te ha ka jingïohi jong nga hi, haba ngi ong ïa ka ka National Party, ki rukom pyrkhat, ki rukom treikam baroh ki dei ban ïahap dur hi, ka long katkum ka jinglong jong kata ka nation hi kein, ka jinglong jong kata ka ri. Mynta te ngi don hapoh ka ri India, te katkum ka jingrukom pyrkhat jong ka ri India hi. Phi hap hi ban adjust. Phi hap hi ban pynwandur ïa kata ka rukom pyrkhat. La shisha u ïalam u Sir Conrad Sangma, Chief Minister ban burom jong ngi, u dei u National President jong ka. U te u hap hi ban pynwandur ïa kata ka rukom pyrkhat jong u bad ka rukom pyrkhat kiwei kiwei ki jaitbynriew hapoh sla jong ka pyrthei. Ha ka ri India hi baroh kawei. To. Te katba ka National Party ba dei ka focus lane ka concentrate, ka pynleit jingmut ha ka roi ka par, ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong kata ka jaitbynriew hi ba ka don, kum ka UDP, ka NUSA, kum ka HSPDP bad kumta ter ter. Te nga nga ïohi kumta, te namar ba kum ka jaitbynriew kaba rit paid bad kaba long kyrpang, te nga ïohi ba ka regional party kan kham jan. kan kham jan bad kan kham lah ban pyntreikam ïa katkum ka rukom pyrkhat ideology kaba don ha kata ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia bad Garo Valley ka jait ka. Ngam don shuh ka daw ka long ka rta. Mynta nga la dei nga don 74 snem shakhmat, 74 running. Ka rta ruh nangta dei bad nga la pyrshang bun sien ban ïaleh ïa ka MLA, ngam lah ban jop, to nga jop ar san term ïa ka MDC, to nga ngeit ba kata ka dei ka jingpynïaid ba stad ka jong U Blei. La pynlong ïa nga, ai lad ïa nga 25 snem kum MDC. Te nga la pyrshang ban ïaleh MLA ngam jop. Te nga hun ïa kata kaei kaba nga don, te ngam don jingmut shuh ïa kaban long candidate kein. Ka HSPDP ka don ïa kata ka rukom pyrkhat kumta, tang ba nga i ha ka jingïohi jong nga ïa mynta kumne ni kam lah ban roi stet kane ka party. Tad haduh ba kan da ïoh ïa ka bor synshar, tad haduh ba kan da lah ban pynwandur, ban pyntreikam ïa kita ki ideology jong ka, ha ka jingïohi nga ïa mynta kam pat lah. Kumjuh ruh ka PDF. Ma ki dei ki rit than kine ki party. Te lada ki long tang ki party synrop, te kin ym lah kein ban pynsuh ïa kata hapdeng, lada ka dei ka coalition government. Te ka HSPDP, ka UDP pat de, ha ka jingïohi jong nga hi, ka dei tang ma ka pat hi ka regional party kaba don jingkyrmen hapoh Meghalaya. Lada ka party kaba ngan sa rung kan ong em, ki dei ban ïaleh, te kata te ngin sa nai pyrkhat. Te ïa mynta kumne hi ban jubab shai ka jingkyrmen phi te ngam don jingmut shuh. Ka snem 2023, ha ka jingïohi barit jong nga hi, ba lada bakla nga pynmap na ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïohi ba kan ym don kawei ruh ka party kaban wan single party. La ka dei ka national, la ka dei ka national. Tang ba kum ki dak ki shin kiba nga ïohi ma nga, imat kane ka UDP kan sa roi, kan sa kiew ha ka number, te ka lah ban long kawei na ki party kiban ïa thmu ban ïalam ïa ka state baroh kawei. Kata ka dei ka jingïohi ka jong nga. Te ngan kren ban biang ïa phi shisien da kaba ong ba nga artatien ban don ka kano kano political party. La ki dei ki regional, la ki dei ki national party, ba kin wan single party te, kata te kano. Tang ma nga kyrmen ba kano ka UDP nga don ka jingkyrmen ba kan long kumta. Te ngam, bad dei namar kata ka daw ba nga ong ba nga kham prefer ïa ka UDP bad ne. Te ngam ong, ngam mut pat ban ong ba ngan ïoh jingmyntoi na kata kaba kan, namar ba kan long kumta te ngan ïoh jingmyntoi. Ma nga em kata hynrei kaba nga angnud hi ka long ka jingmyntoi lang hi jong ka state baroh.